Maslur. Ka jrong bha lada nga ïathuh. Ka maïan bha. Ka mat jrong se. I Du i ong ba im kwah pyn-i ïa ka dur jong phi wat tang khyndiat ruh. Oh, long ïa u ïa mala dur haduh kano ko. Are. Phui te. Phui. Nang pynkyndit. Hynrei Maslop. Kum. Nga dei kein kumno phi thuh ïa nga? Ym thuh ïa ka dei phu te. Phi poi leh shano? Ngan poi kumno phu shano? Story jong nga ka jrong ba te dang lai thuh ïa phu. Sha khlaw ba khlaw san nga ïakynduh nga la ngoh ïa phu ha ïa hat nga ïakynduh. Sha khlaw kein, dam kynduh ïa sha khlaw ïa nga. Shano kein ngan kynduh ïa nga. Kynmaw na khynnah samla mynshuwa. Na khynnah. Nga pat phu ngut. Nga kynmaw kein phi dei u mar ba na. Dei kein. Ani. Wah, phu. Nga da heh. Tem heh da phu la heh kano. Ta kein long u kyndit phu. Kai kre lang ten phu. Ten li ya pat to. Ta phu, phu ban leh shano. Ka story jong nga Maslop. Ka jrong bha lada nga ïathuh. Ka maïan bha. Ka mat jrong se. Ka jrong bha. Ngi sa bu jrong. Sim ki point ki point kein. Bukan kloi kein. Ïakynduh kumno ïathuh kein. Ta shong shong ta. Namar nga bro. Nga donkam ban ïathuh jong ïathuh ïa phu. Ïathuh kein. Ïathuh sha phu. Nga kyllu shuwa nga te. Ïathuh se. Ka long kumno kein Maslop. Ala ngan ïathuh ïa ka story kaba myndai. Phi kynmaw kynmaw na u Samson. Ba u shet kylla ka Delila. Bad u Jack ruh u ïap. Dei na ka daw ka Rose. U Romeo ruh u ïap. Dei na ka daw ka Juliet. Bad nga ruh nga poi shano. Dei lyngba ka kynthei kein. Ka mut phu ba phin ïap na bynta ka kynthei kein. Kumno kan lah long. Tip shuh kein ni. Ngam nang shuh ban rai mynta kumno ngan leh. Tympu Marangbah. Nga ba nga. Mlah phu ban. Ka kynthei. Wat ju ïam Maslop. Wat ju kang re nga sngewthuh phi shem ong ïa ka bu shem nga u da phi mithuh ma kane ruh. Nga la pynïaid la duh mynne ka mynsiem ngan ai mynsiem lang ïa phu ke. Dah. Ngin long ki rangbah bu ïa. Em phu nga tang mlah phu. Jai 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 Maslop jai jai. Long ïa phu ka shet kumno ko. Tip se Maslop kata ka rukom shet. Habu nga ong shu phone mo ïa ka pynleng. Katu pat ka shet man. Ka shet sdeh te. Ta ka daw kai. Jong beit phu pat te. Jong beit. Long tang bu shet ba. Phi la dom katu katu. Ïa nga ka shet kylla te. Shet kylla. Ka mut ka eh ïa nga. Oh, nga pat nga ïadom ba ka lok ni na ka daw ka sdeh pynleng kai. Nga pat phone ka sdeh man. Hei, sa ita. Ita te leh ne. Kat ïa nga bu sha shet. Pynlum jaiñ ïa nga nga shu kren da kumtu. Pynlum jaiñ. Te phu ba ka shet ki mut mo. Ka shet kein ka eh te. Tympu ngam lah kylliat phu. Peit se Marangbah. Peit nga long kumno. Phi ui. Phi ui ne mui ne. Ui. Phi ui nga long kumno. Phi lah kham duna mynta. Nga duna kein. Phu phi shim ïa ka point kaba nga mut kyrïa ni kein. Peit se. Mynshuwa ha shnong nga long nga kein u number one ka jong bhabriew. Mynta pat. Peit se nga long kumno. Wat juk tam Maslop long long ki bu. Long ki rangbah ki bu skhem. Long kum shynrang bu skhem ma. Tang bu. Nai bynta kynthei re. Skhem beit se. Lah kynthei. Shibor shibor shynrang re. Phui. Ïa, dih na Lisha. Dih Lisha kham pleh ndet. Ïa, kham pleh mo. Jis phui. Dih Lisha pynthna pyn. Duna ka jingmut jingpyrkhat kham lait thnam ka jabe ya. Lait thnam ka jabe. Ya. Ya phui. Ya bit se. Te, sa kynthai dang bun ta. Shelly, me mut ïa lei. Ah, ya. Sha, ka ni dik sha pyngngad. Me, kumno, khlaiñ? Nga khlaiñ kein sa poi situ sino ïa. Dom khlaiñ sa poi hi, kadu. Don mana ïa hi me? Ïa no. Ïa me. Phi. Sim. Kane, phi dei bun no? Kham thuh ba. Nga dei, nga dei para. Para ïa katu ba me ïalang tu sih. Oh, kadu, kabu. Set ïa nga kein. Ha. Me tip kaei katu ra? Ha? Ngam tip kein. Kaei kano? Kane, ka dei ka court invitation card. Ka mut ba men wan ha sngi ïathoh jong ka duh jong ngi. Le. Ngam. Wan ha ka sngi ïathoh. Thikna ra. Sa wan me ke. Nga. Ïoh ja ei da ka wang beit sa. Ïoh ja kein. Bu wan beit ïu. Sa peit kai. Leit beit sa. Ïoh ja. Leit beit sa ïoh ja ei. Set bun, set bun ja te ïung khawai. Set bun ja mo. Set bun ja. Ïa no no sdong. Set ba mo. Sngaid ïa ka po. Biara. Sngaid ïa ni. Pynhiar ka put sa. Oh. 80% na ka ïa pa. Phi. Persen kein ïa ja. Ka lui la phui kein. Nthet kein ta. Ïathoh ka ek. Ka ex kein. Ka ex jong. Ka ex mo kumno? Ni. Reu bu la leit skur ba tang leit ju beit. Phi pep klas ni phui. Ka ex te ka. Klas B da krit te nga le. Le. Ka samla rim phui. Oh, samla rim. Ka persen. Tang bu ka bu. Ïoh ban pynhiar ka put kein. Pynhiar ka put ka teu. Ka ex eh. Oh, te te am nai, nai nga ka buit ban 80%. Phi don. Oh. Ta, ta. He. Biang ra kata. Kata kein bu klai ïa. Kok. Ada khublei shuwa. Ïa leit noh ta. Don bok nga kynduh ïa phui. Ïa sum ïa sa lypa beit sum. Ka dei la. Ko la dei nu bnai bun wan te pho. Kam dei ong sngewïaw. Em dei sngewïaw. Oh, kam dei, kam dei. Ka sngewïaw. Bro se. Mo. Ya, ya, ya. Ka la biang mo. Ka la biang ka dei, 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 ka yung. Ya. Ka dei tei ke. Kumno dara ïam don pa? Ka miet. Ka miet phui ba ka ex jong nga i mat ka ju. Pyrshah sha phui ne. Ka ju ba nga. Pat phui kin ka ju. Ka rynïeng ba ka ju hi te. Pyrshah sha phui. Te la biang re. Phui la da pyrshah. Pyrshah nga. To ta. Pyrshah mo. Se. Ah, di bushai rong se. Bushai rong kein. Pynhiar ka put ta phin la ka bu dum rong. Long hi. La ka bushai rong te phu. Bushai kein. Phi ong ngan mang re. Pyrshah phui kein ni phui te. Kau long kai ka ju miet pat nga tu ka. Ex phu. Is. Ka ju si ka ju. Ka ju kein. Kumno re? Kumno kein. Ari. Kumno? Ui klai man. Kumno masluk? Ui klai man phong phui na. Phu. Ui klai. Shim noh phu na. Yes. Sa thet, thet biang noh la kawai. Noh re. Yes. U sukren kai, u sa la thet, la thet, u sukren kai. Ka biang mo. Biang. Ju te ka miet phu. Ya, ya, ya. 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 Kumno te ka shu ïathoh? Oh, thoh step te mo. Mo step kein ïathoh ni jong. Mar be wal pam tara. Te habu. Tai tai kano mut waj pum dei. Uni. Habi khublei, biar khublei. Are. Khublei. La. Ïa nu pa mynta. Te kano nga bo. Ka dei. Ha? Ka sngi ka dei lashai kumno? Ka sngi thoh la step ong. Oh. La ïa tip la ïa peit ti tarik teng bo. Ka dei sngi ïew. Oh. Ka dei sngi ïew phui. Ïa u doh ha ïew te ka dam ïa lap re. Na ïa biak ba te. Nga la kit da ju ha ïew te. Te leh kumno? Phin ïa bam ha ïing ne phin ïa bam ha bar ne? Ïa bam la bam ha bar. Ba ïoh ka cher. Bam ha bar biang. Ate di knot man ni shong ha bar. Oh, ta. Mo. Ïa, shong tu shipang ta. Ha. Ha. Wanrah nga ka ja. Ynta. Ïa bam beit cher put beit. Ka bam. Te. Shim. Shong, shong. Dang dona briew mo ka sngew bu. Oh, nang ïa don ba treikam shatu sha lyndet ïa pynïap sniang pynïap masi shatu. Te ka ja ka la. Lon te sa ïa bam nang bam ïa ni mo. Ta ta. Kelai min. Shim ko dok khat ni. Khat ho bam ho. Ubi. Pum. Biang kan khat ho. Bam ko pun dai. Cuba ong pun mene. Bam pun dai ma. Te phu trai. Trai nongsiat bam na phu lai telu te te. Bam nga te bam, bam bit se, bam bit, bam put bit se. Pynlah bit. Hei, wat na mluh se. Mluh ïa pa. Mluh. Kumno ka king khawai ro tang mluh sengken don. Hei, ka mluh ka ïem don. Wat na bu sengken se. Wong pynbun den khlem don kan lah un kñi de ka. Ei ba, da bam sa ïa bam beit. Da ïa sling um de sa ïa dih lade stop. Bun kumta tang bam. Bam se. Kumno? Pynir. To. To. Maslop. Bam beit sias. Haduh da sat kto da dan sibet. Sat khmat nang su ïa ka sleng. Sat sendra da dan. Sat den ka sleng. Da ka beger beit. Oh, phui te. Pun bang cha pun sa bang te. Jai jai se phu. Nga da bam kodok kodok ka cha te nga sian te. Kam ïa sngai ïa sning par marjan sto. Mo. Bam ka sa hun sa tan biang bro se. Kumno te nga cha ka mi mudor mudar te dot. Pynchur sino. Kwah chu de tu ka ïa phu. Ngan hala beit mo. Hala beit. Khot se khot nga kwah ui te. Chu ui la dum. U ek don no. Phamoi. Ei du. Oi. Don wan khot ïa phi. Mano ta? Tu balik kendu ban nga tu sin te phi kynmaw. Tu u, oh, tu Maslop te. Ong ïa u ba ngam kwah ban peit ïa ka dur jong u, wat tang khyndiat ruh. Pha lei noh. To kata. I du i ong ba im kwah peit ïa ka dur jong phi wat tang khyndiat ruh. Oh, long ïa u ïa mala dur haduh kano ko. Sa ding zero ruh tatar eh. Nga te. Tang bu la biang oi. Ïa na. Dam mut ba. Mat dep se la biang. Ïa na. Alai. Sa ïa wan shah la stiap la, la dei bu la por na la ka sngup. Ïa sa khiew ruh sa ïa shah pynkut ïa mo. Ïa. Atu dok no. Oh, lai kdang pha de, lai pha. Haba ai pha de, dep pha sa. Ita ba bam sa. Ra. Adi, khadduh. Khublei shibun. Nga long. Smu plan nga long bim da ba. Tah kein. Adi hun juran nang to pule ïa kput ta. Nga mynnin nga ong ïa phi. U beh um nang pule ni ni. Pule phi te. U shemphang ba pule. Bu kumto kein bu ong. Khublei shibun. Kam na plan. Shu dei u dei paralok kein. Dum dei paralok ïa phi. Nga la sew la ka dor se. Lai se nga ïarap ïa phi. Tah kein. Phi la da don jong. Phi dei ïarap ïa nga. So mynnin phi la ïoh kput to la biang ka ja la bam phul ka ïa everything to la biang. Biang long. Everything perfect beit se. Te. Da don bad nga phi ïong. Everything perfect. Marang ba. Ngan ong kumno. Haba phi khot ïa wan. Wan ma khlem wan thulu re. Da ïa bam da ïa dih. Ka persen ba la ïa thet. Ka tu phi phong mynta. 350 na ïa u khlem duna. U khang haduh 400 te u ïa pan 350. Kano kata ka wan ïa thoh ka mut u rah rak suti ar met ka mut kumno, me mut kumno ïa nga, me mut nga dei ka briew ba kumno. O long ka mut bu. Kata ka ïa thoh ka mut nym ar met shuh. Kumno me ong.